Ikena school batho exam matric mentau senam aja apsa khasat tere guluber aja apsa kabade ru kasing kut tho exam hadiem kilami ne kamla tho exam kila ola nam ha kabade bakar kom sajing klik ambos ki bam yede kat kom na kat pulie bakila pen kre batrish tam baroshnam habe krem ikena school next school prepare ki one tho exam shkp higher secondary School Shillong kelapan pal kecing air nama kecing set jingkli ke ambos ke subject social science mentau senam kamuan kat kom nak kat kipalapan kre kilang ru baki we ki subject wala ki khamen re ki dang la ban tho ne thau hi re ka social science kimla namar kimwan kat kom nak kat pulie ki kat tu kan ni khna kila ong pamas ni i kat jingkli shaban thoi ke exam kila khatha khli ba so kom ban jaw ki umat ban yu i kur kam set jingkli KGP morning Mata kadai kasih bakut jangka exam. Kadai subjek iu. Social science. Teh kadai ka social science ki jing ek wa phi boleh krem ma phi ki dai ki pasumna. Kila matai. Ki te ka han marani ngilap krem ha ki kan ni exam kat kumbai sa ilai ni no ka kus ka bazem ishimini andre ka chikli ka wan pat kalong ka ba ha ken ding have use bit ta ka common sense ka jong ka ha wajib pai ai sai ni ka mai Facebook ha iwan pat na ba ni pandan kam ka ini na marwa home dan ko ka Facebook ini la ke ha mo la budu la ka social ka ba hai Kereta kan ke subjek ba ni kibi ru subjek ba pishim jing kam tang social hi ka jing khen ru ka malum malan ding dang la te ban sof ka social te ka la ni Hakano kar kom ba ka ma pila batai. Kom gadi ba kiset jingkling tep ngatrai ti na ba to textbook nen e namar ngi la krep ha ila pit pha gat kum ba hidden e way ar ke bangat na ka textbook ka pai sai lai ngi gona tangim ngi hab shu thau hi te kat bala ngi shu thau hi ba ka e shu thau Kamut ki jing pekret jo phi ki long len kana ka subjek. Hoi tong khan det e ngi la e ka te tep tang pat asma ngi la shu ban kre hi atho kat bang ngi la e secondary school Tingi so menta bai khna ki ut bha ma le exam to pila ban batai khandet ka hakana kum preparation jungi dai ngi la khre bha kan tamba record kum wan ka question ba kala long pher te kum ka mat se model na do ki one mark question ru ka te kat kum preparation janga ngala smo kum yo distinction ka mat se ngam yo na mal baki dan ki question ki ba khamdan ha ka syllabus de ki ngat katal ki marks ki ba he kan kum saw marks e ke science ru ka but ka social mentality ni kan expect kum tu bagi question kin wan ma ka What kena ka school ila long kandet bagi question paper yang nasu le ini namarwa mangaru kala kre bhaya ka social ngara prepare ha gong le at least 60 above kan yo re marsen e question paper mane nasu thap khali gong ngam se shuni kan sedang ikan kot namarwa ki question class long twisted blood there so like kam long shu kum na book kum ngi kre na school kum ngi kre na book kam long shu tengi spun ker pada ka embos bakal penyarap ini kan situ ga jing minat jang brush system la minat te bakal shu pen pas ni ka math ka science social ro like long e ha ki subject ni kana kidon na pot textbook ro bangat IWR ne kidon na textbook pare ki like ki bun pare like question ki thought twisted ta like ki bangi expect ban po kum ki di kertai jang islam ki egi kertai bi kam po like question ki po ki bangi kam po expect tam school nya question kum tu am school teng like ki ai question school ni like dapat school ki long easy ti ki question teng la expect bakan sok ko jing kali de mena mar siji question pa embos na shu thap khali ta shu mai tu shure kalau kum na ta ish pun ker pada ka embos so bhalai pen so thu lai ni kana ro na mar bang na tadi shutam makan ki exam lo tan kam hai ni mar bang wat school shoi ma ki di school te bakan yarap yang ni kan tang tahi ga jing kat par jonga but nan ka wan ok ya haskal ni ki ong ba ka question paper jung 2024 kan long kum ka 2019 ka mo option gabun than shu re kat ba ngi la pet menta pa kala pher ki 2019 ni ha shu te kala sebab palat but ka pattern jung ka question ka long on scene but ka long kadi ka CBSE pattern but ini tinggi pak jumlah tu mau hasil ki ka de ku bai yang ki pha wan puli ki question paper na po 19 hado 23 hado 22 andre nang tut ki khamat ki ngat ki ba pher sudah ki blong jo ki na po book ru kam dan ka question ka bangat kam ta ka math se ka ha
like you come expect na kum tu ngaru ngelawan prepare ka maths ngadu nai ka maths pada ngala prepare lah ta like ngala pick question paper ta ngala ongkin wan kan ni pada marks ni pada ki question paper ka maths na ki 1 marks question ram ki bun ha ki on scene bon mangi come expect bagin point ta tup sure pada shu kermen ba yo ta pan pas ta kan ni exam ma dan kam na ka chi enjoy Fingla kre bah question paper yang asu zir ka yinga ki zero question paper kat ni 2019 kat usnam sure ngala apa ki barim question paper ngak tik on kini am tada po school pada kumbai ki question paper ki pai ta kam expect ni do ka to kini pen ni namar ba ngiri ki last batch last ko book jong kini di last jong ni pen sukin pensuk ini bangin pas bun ki namar ba dan ki khna ki bam biang mo berkat ko wiru kelas le plat namar ba kan no chapter shu lai art hutam ki chapter jong social the of ta hisni kai of the dangi credit revision do kim da po hisni kata lagi la she bam thli khme thya ngali thya ta arai kan ta lai la thya ta arai kan ta ngan le bhai ka social pa ne bang commerce kham le bhai mom kata ro ngom meli commerce shu ikum to pedang ngan le bhai ka social kham thya kham i ba poi mene people pada na ar max as dang ro am da pet ngala shu thak khli ngom tip shu te ne ki question ru lagi one book pada ku jingkli along twisted ki bang expect mangi khna kan king gang la shu set ka jingkli ma na ka jingkli mane mar sit ni la pher dor te ko shi pa jang su jelam yong bakala kham long e ken te mar bangi ki khna man snem du dang ret ko jingkli ni pe kum tu dang ret am school ki aida kum wei te kala ka pen sok te school kom pe jingkli na school lam la yo man sim bagi la ban ne ba ke de mar sit ni mane pe jingkli am bos te la shu thap khli lo te bora khna da pe ki nong thoru am la shu ang la shi par khat ka jibin joki te ngi kar pa de am bos ki ma shu pen so thoi ka emotions ngi ma la no ya tis ta bora system te bakan pen pa ini ke So ba haki subjects baro yang kemas ke science buat laki makna ru tambah kirang point ke syllabus ke bangi ni ndre ke social PDM bun ke out of the syllabus je you can expect ke bakan point tas like we do expect ke bangi la pulih ke bangi ni la pen create ke so la so comment me ba oi tang la hamla ndre dengan questions paper ke dia masuk bagi ki umar pinjau nomor ba kalau long out of syllabus je kalau kebaik hai ni nama la pelut kai kapur kat tu ni la drink kai energy jungi tangba kalau le na it all goes to waste like this day it's very hard for us Kalau korkom ka long kebaik bam tang si pla betai sai ki questions ki long bay outside from the syllabus di bahkan tahu rem kalau long bay ke sentence ke tu ke questions tingi ru bang tahu kalau kebaik plus ki unexpected questions di nyiru ki answers ra long unexpected answers kun pa keyboard kin yu tam answers ni tamangi kermen pe ba da long ka bala le keyboard kin rap lang ni mo long tu ni la pen create number system kin hikai la hikai pa ni baro system tama ka hikai jong kin hikai ru kam bat menta ka sni te kam i song kya no tamar ma ki hikai na ko ut course tama ki set jing pe ka long kum ba na ka new course Dan em na po textbook ki ba one way at least Habang syuang nak te like napo ka spoken kan mantang arti. Kemudian kita ki way ki ba na outside syllabus pemla tang ban tauru Bantau ru hajing sishali kalau la dia bangin la bangin tahu tang ba ke questions pada kalau long one sentence kalau long beda ke sentence kum ke answer tingin tahu kum tingin tahu ni dak questions kalau long kata ni. Pelina em ni kai mene mas ni ka question paper Pagi nang kai bila sudah pedi questions paper ngai so ki ong ani lau kalau long out of syllabus kalau hati maki ki expect ni mas bahkan point ni. to kam de ka jile no ki pila pen create system ni kena ke exam Kalau ni la like weekly subjects yang dang mak ti bangku ba tambah kan ni social ki yang masuk ka ya sya. ke jangkar pat jumpi na kalian embos Kasi kepat jangan nak yang ke empus kalau bala dan long ke bala kan semua banyarap lang ni kena ibang kuliah syam jing ya kan ni subjects kan tali social science. tak silap ko dan